Wat Hapdeng uslap ubajur bat kajing kriat Jong kebeneng, henrei kalalong kajing kerku ya ka CMC Mawlai Kynton Massar, kabalala ban Pynlong ya ka Rosary rally hausna bubaar, ban yaro bat ai buram ya ka mei beneng bait, kabalong ka kemi jong ki khun riungit kabalang Katolik, bat aki spangut ki para banget na ka CMC Kynton Massar, kabahap hapo ka Mawlai Parish, bat kumju ru na ki wei ki CMC, kilawan banesyem benta ha kani ka Rosary rally, hadian ka Rosary rally la penkut no da kajing manis sakramen ha ka bala penkut da upadar telesforus ubalong ru parish priest Jong ka Mawlai parish kajing le buram ya ka mei beneng bait kelalong ka ba Shongkun harengkat kajing dua ya Rosary pat kajing ruai buram ya ka mei beneng bait kelasdang ya ka Rosary rally na yeng Jong ki NIAM declaration pala yo pat ban penkut ha yeng Jong ki NIAM Lom Carmel Monastery. Jong